Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baru kini long ki khubor bam tagasni. Wala ka jing Ireng Vice Chancellor ka school ba nehu Professor PS Shukla bat ki khna puli kala longkum kathma hakirin san pathai khubor bakla penjau mensim yaki nong yaki utai ukhri do nong sinshar ka school ba nehu. Kata udang phaktin kerwo syaki nong yalam kite keseng hakaba ula ong syaki khna puli ba i jonga. Ningkong nga ngothu bakidon katu kat nikimat balapan pau persya ikini kiri shimet daki jong ki samla puli. Da kabadawa ban wengno ya u register but you deputy register. Keskul ba gadon katu kat niki kendon bagi kendon ki belabu ban yadai bat kum kini ki jing Kum u vice chancellor ka kamram jonga kalong ban yadai kita ki kendon bagi jing betha kat kum ki kendon jong keriti senshat. Kum ta ngatmu ban khot ik jing yalang jong executive council ban thau ik inquiry committee bat hapo unailur arajar arpsau na duka khatwi terik nailur arajar arpsau da ka pensyong nongrim ha ka jinglap jong ka kai phot tokit bat ngin sa shim ki senjam ki babiang ngakum u vice chancellor ngamenjur ha ka nongrim ban thung u pro vice chancellor ban pensup ya ka jing penyat na ka benta ka tura campus bat ka shillong campus da ka babut iki kendon bat ki kendon kat kum ki kendon jong ka skul ba ha ka por ka bakloitam hadu ka laipho jong unailur arajar arpsau Di namar kata nga kyrpad bat kentu yepi ban snob haban khotno ya ka jing khih win kanang ba ka jinglong ka bati kana kan wan phai biang ha ka university